Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kum Shibantaban kentiu kasab ilakai football. Jongki samla ka TMC soyong block committee. Kala pelong ya ka soyong constituency knockout football tournament Arajar Arfuar. Nakabentai samla ki besyong basa apo soyong constituency ha kabalawan bani Shimenta daki lai pu artli ki kenhon. Nalor ka kusnam kabalai pu hajar tengka ya ka kenhon ka bejok final ban khatsan hajar ya ka kenhon ka bawan baar ka TMC kala sam eru ya ki jersey syabaro lai pu artli ki kenhon. Uba Studing Star Thaba Presiden ke TMC soyong block committee haba keren kumukong san ha skipli ke tournament kabala long ha ka Arfuar trek mailar Arajar Arfuar ula ong bah jing sisala tmu ban perlong ya ke tournament ha soyong Henry namar baka soyong kamdan madan nilai kai football lawan ban perlong no ke tournament harang sken uba Studing Star Thaba ha ke sngi ula pen itu ru ila de sekipat ba on mi banyak konik election MLA Arajar Arfulai na soyong constituency na ka tiket TMC. Hakini kesngi sedang ya ke tournament ka Them Rangsken FC kala pelem ya ke Spar soyong FC da San Lakaway kat bakan Nongur SC kala job da Arla Not Persya ya ke Laumei KS FC. Nakaliang jongi ka block committee jong ka TMC dakaway ka jingmot nilayak siyam bangin pelong ya kani ka football not out tournament ha kani ka jakang ni porang sken nakabenta jong ka soyong konsumsi hi barakaway bat ngani thuro yapi ba nalong way niki samlarang ba ubangi juidan benta ba hak imlang salang nadu ki por badang samla la kalong hakbedai baki kam sport bat ki hakbedai bat ki kam imlang salang bangin ai ke jing syakri ban kentiu yak imlang salang haki babuan ki benta na ka benta ka bit ka biang jong poi ba te ngakwa ban yathu yapi hangni menta ba ngahi ngan salong we naki kertong na ka benta ban yakun yakni ka MLA Arajar Arfulai nakani ka party TMC tengah don sibun ni ki matrekam nakabenta ka sinong kathaw bat ya ka konsulsi barkuway nadu ki samla kilong kmi kilong pa bat kumta terter kum ki samla kaladai ka por ban wanra ya ka jingkala nakabenta ka konsulsi tenamar kata na buat kajing syampang kajing start jongpi ki samla ne ki long kemi ya kata nginum la ban penbor ringa ngalong we ni ki ramba ban ngedon ke mesin ban wanra ya kajing kala na ka benta ka dong bat kathan ngai ya kajing start ke jongpi na ka benta bangin jit ya kinong nikmat na ka benta kene ka Emily Snam Arajar Arfulai te hakri ka por ngamdon sibon kitien banong dak moy pat ngai kajing ketbok kiryang ya pi kitim bat ya borok lai puatli kitim ki ban sesimenta hangni bat kene ka jing pelong ka jongi ka wei kalong bangi kwa ban kentiu pi ki samla ki badon ya kasap ka talent ha ka jing la kai football kenang ba pinang la ban kiu syafrang ha ka beidai bat kene ka jing la kai ki jongpi ha ka jing sisa ya kene ka tournament niladai ban pelong hapo soyong tetang ba ha soyong imla ban pelong ngani thui pi kat ke headquarter jong ka konsulsi ke headquarter jong ka blok soyong blok mdon badan football ngedap da kajing siokia na kajing sadin jong ka dong bat ka than bat ka konsulsi barakuway kalalong kajing jaburum ene kalalong kajing kajing ibe ladangi nujor bat ki way pat ki konsulsi tengah ha kajing start ke jompi ya kata ka benta te kadai hapi pai ba ban wanra ya ke jingkala ka ba pernai ya ka lawai bat ya ka jong ka konsumsi
bat ya kaloi jong kari bat ya kejelahi berkoi. Kamadan football kalong ke badan kam na kabenta ban kentiu ya ki samla ki badan sap bat ban kentiu ya kedong bat katan. Keno kesnong ka bomdon ya ka badan football kalong kesnong ka ba balengkut ka ba umdon ka jaka ka ban penmelen lane banyelekai ban play la plinti na kabenta ki samla jong ka dong bat katan.